San tylli ki seng bhalang ki la dawa na ka sorkar ba la ïalam da ka NPP bad baroh ki 60 ngut ki nongmihkhmat ba kin ïakynduh bad ïakren halor ka jingpynslem ka sorkar pdeng ban shim ïa ka rai halor ki artylli ki rai ba ïadei bad ka Inner Line Permit bad ka jingkynthup ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit baphra jong ka riti synshar ka ri. Hadien ka jingïalang bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong, u President ka HYC u Bah Robert June Kharjahrin u la ong ba u Bah Prestone u la pyntip ba u Myntri ka tnat ka kam pohïing u Amit Shah u lah ban wan sha Shillong ha kine ki ar taïew ban wan. Ki ar tylli ki mat na ki khyndai tylli ki mat jingdawa jong ka HYC bad ki saw tylli kiwei pat ki seng bhalang kata ka EJNC, ka JSM, ka HANM bad ka CORP hapoh ka shatri Save Hynñiewtrep Mission, ïa kaba la plie paidbah dang shen. U Bah Robert June Kharjahrin u la ong ba kine ki jingdawa ki la sahteng la slem bad u la kyntu ïa ka sorkar jylla ban rah ïa kine ki mat sha ka sorkar pdeng. On what is the portion of language resolution to the Eighth Schedule to India? It's very sad to say that the Home Ministry till date, they could not give the concrete position of where it is. If it take 2-3 months to study Manipur, what is a big deal for Meghalaya? Why we have been modelist treated? We are also indigenous, they are also indigenous. If you could grant them protection, why not us? U Myntri Rangbah u Conrad K.